ki para bangit bat kilok baro ni penpau ki jing aingu ko bakrau I blei na gabanta ya ka bopli ke ne galat ya ka bangin yo ban plong ke ne ki seng ni ai ko blei pi ki para bangit bat kilok baro ki bopek lang ba jo ke program ya ka bala penbek da ka balang blei pentorum kra maupun ni duai ka bo blei ni oban kerku lang ba jo ke ne jing shakri ka bangin yo ban plong hai ke ne ka klip mat gen sedang doi ke jing shakri ke jongi lang ba da ke jing ruai ka ba chispa sau pusan ke jing ruai ka ba chispa sau pusan ka khot ingi ngas ngau komen nga I yu jisu anga I ban bodio ulayap ban siu spa yanga ula sait ki pop jonga hadien balakot ka ne ke jing ruai ngan ngau washibon ban khot I master LS walang ya kabine ban wan shin shekmat ban pulena ke tin jong blei bat ban IT ka por baru ka badangsa lang ba da ke jing duai Pi qua ban ya thu ba lấy nga I no ya ka jing bi jong ka pa day na mar ka jing I du long pin im min sim jong nga ka la jong nga sok men nga I yu Jisu nga I ban bud ya ulaya ban sius pa ya nga ulasan ki pop jong na pigli balay ngam jus ngau ba shu Haki jing snow pa birthday namarga lamat kawa ka jing im matut na ka ket ublay nga skok men nga I yu Jisu nga I ban bud ya ban sius pa ya nga ulasan ki pop jong nga pi kwa ngan ya thu ha pi ya ka da jings kam jong nga hu Jisu day na mar ha po jong nga ba janai jong nga skok men nga I yu Jisu nga I ban bud ya ulaya ban sius pa ya nga ulasan ki pop jong jing smoke la jing im jong na blakala nanom ya shuha kalintika pa mo you try uptin ya nga smoke men nga I yu Jisu nga I ban bud ya ulaya ban sius pa ya nga ulasan ki pop jong nga Agbanungkong ay kublay ya baro ki bapit ya kani ko online service teng drive no pen imjing Jesus Christ ashwa bang duai ngan pule ka tu ni ni tin jung blay na ki joi sam ka ba lai pulai ka khat ka ba khalai kum tu ter drive kmi na beneng yo I ya ukun brio baro na ka jaka shong jong u ukmi ya baro ki bisyong ha ka kendo
Mauken uba taudur iki donu jungki baro. Uba perkat iki kam jungki baro. Amdanus uba laj da kejingbun upa ipom. Uradba umyo laj da kabajur kejingklan. Kulai ulong batala manlong kejing yada. Lemni onam pelaj ya ununuru da kaborba jungu. Hakmi kakaman utrai kadon hakita ki besyepti ngi u. Hakita ken ki bekermen hakijing isnai jungu. Ya kaban pelaj ya kaban sim ki jongki na kejing yam. Kaban sumar im ki haganem sniu. Kaban sim jungi kal up you try. Ulong kejing arab jungi berkasti jungi. Na bagadono jungi kan lek kemen hau. Namar ngela syania hakateng beku jong. Do kejing isnai jong me atrai kalong halor jungi kat kumba ngela kermen. Ami do boleh kerku nama tak ini tin meliam puli ni. Agak opor nya pendam kejing duai. Ningkongi aingu ime au blay badu kupa jungi bah beneng badap de kejing i kejing isnai bukan rei kejing mab ai. Badang sengap ini haduk kena kepor ke klipmat ia kejing khot kerpat kejing. Nyaingu kejing dan kat kejing megarat bi lama kisi kejing im kejing kam tam hakini keteo barok ke balalit nyo. Kejing dan kat kejing megarat bi melai ni kimet ke bekot khlain besyat. Oh de sisang yang nak belait kejing pang jicom. Kidan ki mamat ini kejing pang jicom. Haki ying kisem kejing ki kerat bi ki bikin duk kejing ko bunjat. Rei. Kemengliuk ben puli na ketin ke beku kejing me. Kejing isnai kejing dan kat kejing me try kerat bi ngit scam kan yarap ben pelait iki. Ban ai bor iki bikinlah da sisa ban ye kendu wat kin job nama gini kejing ke bikin duk kejing im kejing ki. Try bi na kata kan kapon ngi duai kumju. Kam tam abang imat hakini ki benai bala baro wat haduk ni kapor klimat. Kam tam gini ki jingpang COVID-19 mengitip kerat bi balawan ban syo ye kena kepertai barok kowe wa aduk kena ri bi kejongi kerat bi ngit scam atrai bagi jing don kat kejeme atrai kan yarap man ai boringi man yadai ngi kamtam ko me melong gasti kejing bin im ngi kerat bi ni duai kerat bi hoi wala di sha itu ki bamat yunu kenyang Jepang kimla ban lain kejing yap ngit scam atrai dang don gi mesim gi kodor gi jome grai manang plai chibun iki nagani gi jingpang bot komju na gi jingya nau ni kunyang jingpang ingi scam atrai tu don lam rekat begitu para mesim gi kodor gi badan keleng satlak apatai begini aman gi jingi gi snei nami kama melong blai badap gi jingi gi snei ni khot karpat gi kapor di snei ban don lam rekat kerat bi ban skau gi khot karpat gi hoi atrai kama mela kermen bat ab kimi kita ki bawad ika khmat ki isnei hoi ubri numla ban numla banyo ikata ki jing job kra bi dar ka jong ki start bakin job riu reclaim ki jing rap kami kalong bale nei try bi ngi scam ni pendamret ami ra bi sikin tiru ngi duai nang tak ki bapang bi stam ki bran ki yeng ne ki hostal ka bangim la ban tip try bi tu don lam kat ki hoi mi tip kamba me kra bi ban ai ki jing pin khia ki kumjuru kini papang inuni COVID-19 ki bodan haki quarantine center kra bi tu isnei ban lam kat bat ki man ai bori ki kra bi ni om siam try ki jing sut ngen ab ki sngo ki jing don kat ki jumi ki ni ki jing ko jing khia hoi ki bla do ye ki men sim ki jing ki kra bi ni scam tu ken ki bai yang sem ki ni obor to long kat kumju kra bi jong shakri jong mi bunyeng ban ai ka tin ka bi im ka jumi banging scam ka tin ki jing pen im ka jumi ka ban kren lambau shakri jumi ki nom sakot ak tangi ni ki sakro je ni ki yeng ko gentang ni henry ini ai ka ban rung hamal ki kliwing jing itu ki papet ki online service try fly kamba ka jumi ka rat bi do jong men sim bu ko jumi pen kendu ki nang video ki ka ban pa jumi yang ini jing wai mungu atem tribe no pen im ni Jesus Christ ingu idem ipan kerpa kadang tribe no ini minta taru amen Nilai sengawi ka bentang ka bala pulih na ka tin ka jong blai
Nginget boblay ni oban kerku lembah ki kentien baru ia ke bangeli osngeu hagen ke klip mat ia ke bala pensawah pedeng jengi ngidon ke bentak ke bakrau ru ha ka bangin dia bolang ke jeng duai na ke bentak ke por bat kum juru boblay un keneri ke ti jo ke jeng long rengkan ha ka ba ke ti ke bakrau por ke jong blay kum baloi lam ki kon Israel lang ba jo ki postnem ya ka ba ka Bible ke banging la pule in duai ru boblay la dolong ka monjo un wengi ke ne ke klam na ke ne ke ri ke jungi na ke state ke jungi bat na ke ri ke si jantia ke jungi ngin ye lang ha ke jeng duai ku try boblay ngi wani ka ban IT heme bat ngada ngech scamru oblay bo ba ba memen kner ye ke kti jo ke jeng darkat jong mengi IT ke ne ke por kum ba mem la long rengkat lang ba jeng ke sngi ke bala let no bat kum jo try lang ba ki program ye ka ba ka balang ga yo ban pendem ngi da wani ka ban IT kerpang ru ke ne ke klip mat ba memen yo ban kerko ngi wan ru ya ka ban kerpat Bagakti ka ba kraw bol jumita ay kan lalong rengkat ban pen pau ya ka jing la ga jome la lalong ga mon jome ban weng no ya kini ki ke baro ki badon ha kini ka state ke jongi ni kerpat ya ka ti ka ba kraw bol jume ban ben kan mau rui ki to ki ba pang ki ba sitom ki ba mat ki badon ki hospital ki badon ha ki quarantine center bat kom jongi duai kerpang na ka benta ki nong yelam ki babat ye ka bor sensyar ba mame melong rengkat robat ki ni wani ka ban IT da ka babo bat kerpat ki nen me ji sebelum try nong penem jungi amen ni la poi sekui pat ka benta jo gijing sagri ge jungi ha ka bengin yo sngewi na ka tin ga jong blai langba i reverend M Shang Pliang pada syai ka bengin yo sngew ye ka khubor langba jugi nin let ye ka ban sakri lang ba da jing ruai ka ban rus pa ar punyo jing ruai ka ban rus pa ar punyo ka khot ye ngi da ka boong a try ba e ni ap ni kmel ti ye jing wan jong me lano ka sngi kat ba gi snem ke nang yai tir tir a ban ye shem bat me ni sliang hir hir Ngayo snow ba don ka shnong bla kre utrai ki jing jen jarang ta baro kilawai buhang ta jin suk jing men ka dap kerhai lembat bunga syong junam lembai atrai ba it ngi ap ngik mi lenti ya jing wan jong me trai la no kasih kat bagi snam kinang yai stan ter ter apan ya syambat mingis yang her lajan kasih bangin sayo iu try haburam breng unsawan barsyau yangi menta baro kini flasius pa utrai dajing men ngi hap ngikmi lenti atrai pa ini hap ngikmi lenti ya jing wan jong mi trai lano kasih kat pagi snam kinang yai stel ter ter aban ya syambat mingis yang her hasun nengin met ya syambat la utrai bukan long kajing men bayangi hangta yaki met jongi un pen kula utrai hakadur ba pernai ba pela atrai ba ini ap hikmi lenti ya jing wan jong mi trai la no kasih kat pagi snam kinang yai stel ter
Kajing kublai it nakabanta jong pi ki parabangit ki ba it jong gabalang ga jong blai hang ni apenthor umkra ya kajing khot ngoba ga jong pi nakabanta jonga bangani o bani don banta ha kajing ga dai bat ban sam i ga tin ga jong blai ha ga ni ga sngi ga ba manta ai kublai ro ya ki lok ki jor ki ba pet lengba jong ga di ga channel ha ga kerteng ga ba thiang bat ka ba don bor unong bodem jingi O Jesus Christ. Hakani ka khalebat jong gari ka por. Ka banta ne ka tin ka jong blay ka bang akwa bani kren. Hakani ka por ka ba menta galong. Nakani ka jing rwai sam ka jong u David. Na ka ba henriu pulai. Ngan puli ki kantin ki ba ong kom ne. A u blay. Melong u blay jonga. Dang step ngan wat yame. Kaman sim jonga kas liang yame, ka do jonga kas ngau kan mau yame, ha ka riba ringkyang bat basitom, ha bom donum, kom tangalak mi, yame ha ka jaka kentang, banyo iya ka bor jome, bat ka buram jome, naba ka jingis nei jome, ka khamba ya ka jingem, Karamyang shentur jonga kin yaro yame, kom tangan kerku yame, kat bangadang em, ngan ra yalakikti, haga kerteng ka jongme, kanegari ka bentane ka tin ka jong blay, ka banga kwa bani kren, haga ni ka por ka ba manta, nado yakaba, kaneka pandemic, kalakta yaga pertai baro kawai, Hado bagalakta agariga jongi warado bangila dono yaki jeng sakriblay haki yeng ki bakantang ga jotrai manta gasngi ngen kanjo shaki arfu artuliki sonde yaka bangila kankar dapno yaki yeng ki bakantang ga jotrai nagadau jong kanika klam kabasharkai Andrei ni aingo yo blay, wat ladaki yeng manigi jongi, yaki bangila kankerdap. Andrei ni aingo banginang yopat, yaki jeng syakri, lagalong hagi yeng kisam ki jongi, bat komjo lengba, kini ki channel ki bangin yo, ban syakri syapi, o pailang jonggeri bat ke jaj benreu, ke jongi. Baragane ka por ka bamenta, ka kubor ka bangakwa ban wanra, langap deng jongi ya ka bangala puli, nagane ka sam ka jong u David, dayu David hi ubalato, yagane ka sam ka bandreu pulai, haga jing ya lenti ka jong, yaki experiences jong ka jing ya lenti, uneu syakri jong try, ule yo ban clay yakini ki contain, Yaga jing plai shamansem, haga jing em ga jongo, but day nagadaga daw, yaga nega text yaga bangala puli up deng jongpi, haga nega por kaba manta, ka subject kabanga kwa banwanra kalong, ka jing em kaba terkong, lanega jing em mansem kaba terkong. Katang gadai ka banta nega tin ga joblay, kabanga kwa ban Ukraine. Nado ya kabagani ka klam kalawan kalakta sigade yaki paramansem ki bakoro kamtam yaga jingdo ban keuno shagi yeng ki bakantang gajong utray yaga bangin yo yaga banitay rengkat yaga duan gajong utray hagi yeng ki jongo man lagas ni Sunday kani kalakta sigade Hagajing ya lenti bat ki jing yos ngau jong agalong agila don ki paraman sem ki bakoror nagajing long ka bakan jaman sem hagis ngi ki bala light no kawan ka jing rahem ka jing plo man sem andrei manta hagini ki ar pu ar tulikis ngi Sunday ki bangim yosho ban shagri utrai hagi yeng ge jongo kala don ya ka jing here haga jing long ka bakan jaman sem Bat katang kalong kata kajing terkong kabakan jaman sem haga jing em gajongi
ka jing pan kan mau ka jonga hagani ka porna ka benta jongi lang baro hagani ka klepat jong gani ka por nagani ka tin ka jong blay ka bangala puli hapdeng jong pi number 1 ngalaban pen keno hang ni yakani ka jinglong terkhong ka bakan ja mensim ka jing terkhong ka bakan ja mensim ka bakta hangi hagini kisngi ki bamenta lese kalaban don kata ka pop kabalong personal haga jing em jongi kabalakta nado bangim Yosho yaga jing ya kendolang nado bangim Yosho yaga jing sekriban mare serom seneng lese ga jing ya lenti usoitan ola bodin yaga jing em jongi usoitan ola kejapno yaga jing em gabakan jaman sem jongi bat nagara ga daw ka jing em gabaplo ka jing em gabakisngi gabalalait no gadana pring jong ga jing ram menta gadana pring jong ga jing long dry ka jingem kadon ka jing long terkhong ka jingem ga jongi dan na pdeng jong pi piak san ka jingem namar lahir ka jinglong ka bakan jaman sem ga jong pi nagadaw bale singem don show yaki ki bangi dai ban le aga jingem ngela shu tias ngi ngela shu pelut por haki TV ngela pelut por haki computer ngela pelut por haki mobile phone gi jongi bad dai hang ne le se kalakta aga jingem jongi hagini kisngi habang apet yaki ba bon ki paraman sem ki ba kodor kam tam yaki kon samla hagini kisngi ki ba manta ka jing shakta ka jing em ka ba kan jaman sem galong ling ba ki mobile phone haga jing em jongke ngalap bagi don ki samla kim don show ya kasngi kim don show ya gamid namar kilalap mid ya gaban pet yagi ei hagini ki mobile phone kila pelut por yagi ei hagi mobile phone kila bernya badai nagada daw don por show ban wat yoble dei hang ne ken bau soitan ola ya lam ya pilese ya kabapin hier pin ngam syakatem ya kabapin le ya ki pop kebam dan mano balaban yoi kataga pop kabalong marway shimet hagabam dan mano balaban yoi kadegani kalak ta shibune yagajing em gabakan jaman sem tang yaki kon samla ngalap wat yaki long keme yaki long pa o habang pet habang ya kendo habang rong serom seneng habang ya kumne serom seneng ngaya kendo wat kilong kemelong pa kia bernya hagi bakom gini ki jong gani kabertai adu bangai bakam don show kajingkan mau ban pule ban pelat jingmot ya tin ke jong blai don show kapor ya kabakin sang ban wat ya kemat ke jong blai nagadau bakala don ka jing terkhang bagan jaman sem ambang show ban wat blai ambang show ya kaban kan mau blai lakan mau tang ya ki jong gani kabertai dei hang ne ken kabala wanra yaga jingem kabala panterkhong ngiyo niu sakri jong try os em David o de way negis em gibla paunam haganiga ten ga jong play andre yaga jing ya lenti ga jong haga jing snow byang haga jing snow la haga jing snow haga bor bo don o snow bom lele and life flit second jong ga jing em jong o liat shaga pop ka ba sharkai but they hang ni ken bau ni us em o bala daban ya lengba jong ga jing em jong o sabo yakini ki jing pla shaman sem hagani ga sam ga bangala puli hapdeng jong pi o dan hapdeng jong ka jing long dry jong ga jing em jong ka jing long terkhang haga jing em ga jong lok ba e jonga how try jisu ladangi pet susu nagakten ga jong play nagani ga sam kabasan poe nagadekat kabakat ar ka angkom ni to ai pat yanga yaga jinkmen
ka jing pan em jong me bato kershan yanga da kaman sem ka bakalon to ai pat hanga ya ga jing man ga jing pan em jonga bato kershan yanga da kaman sem ka bakalon so ladang ipat ka city ka baning kong jong Yones ka lanong ka baning kong kerkat ka bakandai wang ladangin plano ikipop jongi onlong obay yaine ega jing em jongi oblay unma ikipop jongi kasam susu ka balay puar ka bayetu yangi ngan puli yaka ka baong kumni suk uta ubalayo map no yaga jing palat jongu bat ubalayo telep len yaga pop ga jongo para banget bae jongau try jiso kanega kubor lese kanega por kan pan kan mau ya pia kanega por haga jing ya lenti ka jing em pilangat kanega pom ka ba sharkai ka ba soitan olakta ya ga jing em jongbe ola yaban kejap ya ga jing em jongbe nga duai baling ba jong gani ka kubor ha gani ka sngi ka ba manta kan yerap ya ka ba pin pai pat kan yerap ya ka ba pin yo snow pat kan yerap ya ka ban pan kan mau pat ya ka ta ka jing ya dai ka ba lait no ka jong pi man chua baru try naga daga da uni us em David usong ya gani ka contain to ai pat hanga ya ka jing man ka jing panem log bae ko ki para banget ke be jonga how try jisu kanega de por ka bau try o kwa yanga bat yangi ya ka bangin map bangin mat ya ka jing map ka jong try sa sen pat la de ka don ka jing long dry ka bagan jaman sem ka jing long man sem ka bala ter khong no kanega de ka por tong in yo ya ka ban duai kom duai us em David banong tuai pat hanga ya ka jing man jong ka jing panem kata ka de ka jing khat ya kata ka jing khat karpat ya ka jing map ka jong try jisu. And number 2, ka jing terkong kabakan jaman sem kabah gini kisngi kabangi kom kibreu ngia kando ngia sham haga jing ya lendi ka jonge bat ka tanggalong ka jing ta ya ka jing mot ka jing berkat kabak ta ya ka jing mot ka jing berkat jonge gini kisngi ngalaya kendo ngalaya sham haga jing shakri nado baladon kanika lockdown nado baladon ya kanika jing kang no ya kanika yeng gabakan tang gajo try lado ya gaban laj ban shakri kaleng jong gi jaka ya gaban yo ban yalap ya ga kubor jong ga ten ga jong blai ban yai pan kan mau na ka banta ki paraman sem gi bakora ngalaya kendo kidon ke paraman sem ke baladan hapdeng jong ga jing terkong ga bagan jaman sem nagadao balakta ya ke jingmot ke jing berkat aga jing em jong ke kta ya gane ga jingmot ka jing berkat aga jing em ka jong ke kai kata ga balakta ya ga jingmot ka jing berkat lese lakta ya ga jing mot ga jing berkat naga banta ki babon ki paraman sem ki bakoro naga dao bakila dono ya ki baki juyo hagi sngi ki bala light no ai ga jing em ka jongke lakalong ka jing do ya ki kamai ya ki kaji haga jing em ga jongke kalakta shikare hai yagiman sem ki bakoro hagajing ya lendi ge jongke don napdeng jongke nagadao jongga jing kolat nagadao jongga jingta hagane ga jingmut ga jing berkat haga jingem ga jongke ki poi shagalente dakaba Kemot ban panjathat yagata haga jingem jongke kila rong shaki wine store kila di yagi drugs kila di yagi kanja kila di yagi jingdi panbuat haga jingem ga jongke nagadao
baka jing em jongke ka don na pedeng ka jing ta aga jing mod jeng berkat ke modder lada kinyo ban le da kini kan yarap yaki ban yalam yaki sagaway pat ka jing mod ka jing berkat handrei kemtep bakat baginang mi kisngi kajing em jongke kadang long verse penban kandang long kolmar susu aga jing em jongke nagadau jong kajing ta aga jing mot kijing berkat ki jongke log bae jonga how try jesu ladangin Pedro aga jing yade aga ni Old Testament wadiki briu ki jong ublay ro ngalap kad u Elijah ubreu ubau blay ula kat ula jet yo ublay ula pandan kam yo habau Elijah ula yo ban job naga benta kitu kinong mani blay jong ubal hadin kalawan kajing syak berngem kajing syak berset kalawan kajing syapting kalakta ya kajing mot kajing berkat jong Elijah hado bau Elijah ula pet yap Angga Bible hakane ka kitab sem ka banhingkong kalnong ka bakat kandai kabang amdon por lese kane ka por bangin yo ban puli handrei mapi ki bas ngap bat ki bas skor kane ka por ka bamanta ngakwa ya ka bapin yo ban pet ya kane ki banta na kane ka tin ka jong blai log bae dei hang ni ken kabalawan ra ya ka ta jing terkhong kabakan jaman sem maga jing em jongi kom gi banget nagadau ka jing shakta hagani ka jing mot ka jing berkan kalaban long bala pentur khong no ya ka jing em kabakan jaman sem ro kadai lese kabalakta hagani ka jing em jongi lengba ki jing pang ki jing sitom kijing tenjo gibawan na kijing em ga jonge hai kini kisngi ki jonge menta don shibon ba kijing tenjo kibalawan ban kta ya kijing em jonge hado ba mange nyemla ban yeng nyemla ban kershan yalade badai hang neken kala hiar ka jengem bakan jaman sem hado bakalawan kani ka jing penterkhong haga jengem ka bakan jaman sem mensuang ilalong kireu slor jong gadeng puna mensuang ilalong gibreu kibadon ya ka jinget ka baskam hakikular jong gakten ka jong oblay Handrei nado bangele kendo ya gini ki jingja haga jing ya lenti jonga jingem nyemla ya gaban shan haga jingem jongi ngenomla ban yeng haga jingem ga jongi badai nagada gadau kasapelong yangi ya gaba ngentor khong ga jinglong gabakan jaman se don sibun gibreo gini kisngi kikali bat katang ka jingkali kalong shano ublay udon katang ka jingkali jong gibreu hagin kisngi shano ublay udon kam tam e yagi banget yagi kisngi kidon apdeng jong ki jingkali kalong balay bautrai shem la jubab yagi jing duai namar habang apet haga jingya day wat kani kaklam ka basharke lengba jong uniu coronavirus o balakta yagani gari ka jonge haga basdang ila duai shajingit haga basdang ila yo yagaban duai sharham nagabanta kani kaklam ka basharke andre hado menta ngiyo ipat baga jingkiu jong kane ka klam kala sharke hado menta
ngayoi yaga jingkiu hado ba kala pelong wadi ki banget kilas dang banar to tino Yau Jisu yaga bor jongo bat bagila sedang banar totin wad yaga ktin ga jongo blay kabangi ju yakran kabangi ju yang bagalong ga ktin ga badon bor log bay jonga how try Jisu ngakwa yagaban yalam jingmot yabiya gane ka kanta jong gane ka por wad apdeng ki jing tan jo jong ga jing em ga jong be log bay ngakwa yagaban pan kadau su su yapi yaga jing ya lenti jong ki kon Israel Komno bagi kon Israel hagajing ya lenti anda bagi lalat no nagajing long rao nagari Egypt kila yoban bot yaw nong yalam jong ki Moses kila mat ken yagata kajing pelat merau nagari Egypt Handra yagajing ya lenti kat bagi dang ya kidang ya lenti kia kendo yagajing Bat katang galong baki poi hadu baupot o baki yoi satang yaga jingyap. Kila perkat kila knyum yau briu jong obleu Moses kiyong hato dan lom jing tap mo hari Egypt yaga mewan yalam yangi sagane gari klau. Ngidon menta harut jong gani gadurio hagaba kinongson jong gari Egypt menta kinwan ban penyap yangi kata gare gay kabang yoi yaga jing knyom yaga jing ot jong kikon Israel Andrei aingo yo play pen pet yaga ni kitab Exodus kalnong gabakat saw lok baed Yaka history ka jingya lenti jong kikon Israel. Hapdeng jong gade ka jingya lenti ublay upan pau yaka buram jongo. Ka jingem ka jing terkang bakan jaman sem. Kamkot tang yaka bangi ngelamat yakini ki jing tanjo Lagalong hagapop, kabala senchar lagalong hagajengmot jeng berkat, kabala kta yangi, Henry ublay, uturwa yangi hapdeng jong, ka jinglong jengim, kabakan jaman sem, hapdeng jong ka jing terkong, kabakan jaman sem ka jongi, ublay uturwa yaga jengim jengi kaban ongkom ne, towan Hajan yoblay teunwan hajan yopi. Katanggalong gajing khat. Katanggalong gajing terwa gajong blay. Nagabanta gajingem gajongin lok bait. Jong ahaw try Jisu. Hapdeng jong gajing terkong. Kabakan jaman sem. Kidon kikolar. Kibas ngaw tanat. Nagaktin gajong blay. Kabaw blay ukular. Nakabanta jongi bat katanggalong ka sitiu Jacob saw kalnong kadekat kabapra uang to wan hajan yoblay teunwan hajan yafi log bay jonga utra Jisu ngakanto it nakabanta jongpi hapdeng kijing tanjo hapdeng jong kijing terkong kabakan jaman sim hapdeng kijing ele kibabo nagajing em jongpi to nginyo banwan hajan yoblay ngakwa ban panpet nagaktin ka joblay hagani ka por ka menta bat kata angkalong kasiti ka baaru Timothy kalnong ka balay ka rakat ka bakat nrew bat ka bakat nyo ka baongkom ni ka jingto baro kalong bala persat mensem doblay Bat ka ba mentoy yaga jing ikay, yaga jing senang, yaga jing penbet, yaga jing penmelin, kaba kahok, kenang bau briu jong ublay, onyo long bajanay, habala pendap biang yu yaga jing le, babha baro.
katang kadai ka jing terwa lane ka jing khade ka jong ka ten ka jong blai na ka banta jongi ong ka jing tho baro ka long ka bala persat mansem dau blai para banghet bai jonga utrai jisu ki lok ke bai jonga how try jisu hagane ka por ka bamanta ngayower nga khot na ka banta jong bi hapdeng jong ka jing ter khong kabakan zaman sem tong in wan ha jan jong blay habang iwan na jan jong blay o blay unay yaga jing job yaga jing em jongi wada pedeng ka jing terkong kabakan zaman sem yaroi try namar balay ngin pecho cho nagi kitab jong u Jeremia kalnong gabaar po kandai kat kabak kalay gabong kumni bat pin yawad yanga bat pin shem yanga haba pin wad yanga da ka donot baro kata gadai ka jingkhat ka jing terwa ka jong blai ya ka jing em ka jong e hapdeng ka jing terkhang ka bakan jaman sem tongin wan hau blai tongin wan jan yo blai bad bapin yo bane kran baru badai hang ni on yo banai ya ga daga jing job ha ga jing em ka jong onai ya ga jing job ha ga jing em ka jong e lok ba e ha ga tin ga jong blai shu shu ngan pan kan mau Matias nyo kal nong ga khat ban nyo wong to pan tengan saai to wat te pin sa syam ti to an suple katang ka dei ka jing khat ka jing terwa jong ka tin ka jong blai ya ka jing em ka jong e bat kom jo ka jing khat ka jong ka tin ka jong blai na pre hapdeng jong e ya ka ta ka jing tolat lani ka jing tar khang ka bagan jaman sem hapdeng jong e kom ki banget Apreng jongi kum ki paraman sem ki bakora lok bae ukhat yangi komba uya kendo yakatuka nong Samaria uya kendo yakatuka nong Samaria haba uyo bani kran shibon ki ei bat kani ka nong Samaria haba khado ulabo yakini ki kenten yone saw nong kada khat kaba khat ar uang to shemba to di yakini ka Bapanam jas liang lano lanoro nan pulay ka ni kaktiin ka chong blay. Ongkom ni yones saugal nang kadakhat kabakhat ar Hendrei uno unoro bandi na kadaga ya gabangan ay ho onom sliang lano lanoro Hendrei katang ka ya kabangan ay ho kanlong hao ka pukri ka kabakasoy siya kibabam jukot. Katang ka day ka jing terwa jong kaktin ka jong ublay nagabanta jong iko ki parlok ki parabanget ki bait jong how try Jisu. Bat katang galong hapdeng jong ka jing terkong kabakan jaman sem haka jing em ka jongi to ngin yo ban pet sheki jing terwa ki jing khode jong ka ktin ka jong blai bat kata ka long Hendrei unoro ubandi ya kata ka ya ka bangan ayo onam sliang lanoro lok bae nganget skam haka jing em ka jongi lada ngin pai sa kabartay lada ngipet sa kabartay nginam yo yaki jing jathat haka jing em jongi lanoro ngila bandon gidigri ngila bandon ganam ngila bandon gaspa ngila bandon giei yaka jing em ka jongi Hendrei kata kanom laban ay ya ka jing tengen ya ka jing terkong
kabakan zaman sem handrei dei tang u jisu oban ai yaga jing tengen yaga jing em ga jonge lada don na preng jong pe kapop kabala sanshar hagani kapor khat yo jisu parta ikran baru jisu bade yang ta pini omat yaki ki ba phimpat juman haga jing em ga jong pe kombalong us em David lada ngini pet shusho nagani kaktin ga jong blai kabane kaktin ga jong blai kaya tho yang ina ka sam kaba khalai kasam kaba khalai kadakhat kaba ningkong ter kaba ongkom ne talano try men kalet yang ajunam talano men bori ilaga khmat nanga talano ngan chuperkhat halaga man sem ka jisngau si kadon naga dono jonga baro shisngi talano an kan tiu yo nong shon jonga halor jonga kadakhat ka basan ka ongkom ne handrei ngala shania haga jingis nei jome kadono jonga ga shat kaman haga jing pan em jome ngan ruai hau trai namar ulale kelot yanga katang ga dei ga tin ga jomblai haga ni ga por ka bamanta ko ki para bange ki parlok ke ba e hau trai jisu ngamdon daki wei pat ki kentin ki bangalaban pan kado hapdeng jongpi dei tangga tin ga jomblai ka ba ai mansem yanga ka ba ai mansem yangi wada pedeng ga jing terkhong ka ba kanja mansem ka ba don na ga jing em ga jongi thongin yo ban phai shau trai ha ga jing em ga jongi us em David haga jing ya lenti ga jong o ola ya leng bagi jing terkhong haga jing em ga bakan jaman sem naga daw jong ga pop ka balasin shario naga daw jong gi thma ki babon ki bolo ekendo aga jing em ga jong o nrei nado ka bola nang ban pendam ola nang ban ai tilot yala ga jong ga jing em how try jisu ola nang ban pediang ia ke jing terwa ki jong oblai haga jing em ga jong o une ujo obreo oba lamat ia ke jing terkhong kabakan jaman se em ga jing em jo o le singala perkhat ba ga jing em ga jong o ula angkat to kala kot ga jing em handrai nado bola ai ti thamai la ga jong ga jing em nado bola pan thamai la ga jong ga jing em ula pantamai ye kecing mut kecing berkat kecing em kecing o ula sedang ban keren biang baru belai ula sedang ban jan biang show belai komba kan ke sidiu jakap ka khat to wan jan yo belai to wan jan ifi us em David ula pen ko ngo ye kata dei uni ujo us em usa fly ye kan ki kentin usa ai man sem na ka banta jongiro hap deng jong ka jing tor khang ka bakan jaman sem to ngin pai show utrai jongi un ai ye ka jing job yangi ye ka jing em jong ka jing terkhong ka bakan jaman sem ngin yo di ya ta ka ka basnyam ka ka bom jas liang show ha ka jing em ka jongi lok ba ye jong utrai jisu ki ba pet ye ka ni ka channel la ka ba kom ka ni ka por ngadwai bo train kor kho ye phi hapdeng jong ka ni kajing kran jong agan ko por ai bagani ka khubor kan dei yepi ki ba songa ki kamra thia ki ba songa ki kamra songkai ki ba song marwai hang no ki ba phi snap yekan ka khubor la da kan ka khubor phi sngo tho ka ye dei bat ka jing em jong phi songa kan ka por duai pan map no try ye kran baru try pan sajesen ya kabor utrain ai kabor ka jing em jangi bat nganget anda ka ba kani ka pandemic kani ka khlam
kandala kot no andabo try ola yo ban pan kot pan khya no ya kane ka khlam ka ba sharkhai ka balakta ya ka perthai bat ya ka ri ga jangiro ngin sio ban phla ya ka e ka bo try ule aga che em jangi ti to try ni ban kar khu lengba jogin ki kintin na ka ban ta ka buram jo amen Ni aingu yu blei bo blei le yo ban ker khu ingi lang ba ka tin ga jong blei ya ka ba shikri jong try I Reverend M Shang Priang ya ki bala wala mi ka khubor pedeng jungi ni dua yu blei ba baro ki bentai ka bang le yo I ka ban shakri blei ni yo ban ker khu ingi pada shwaya ka bangin penwai no I ka jing shakri ga jungi hagini ka klip mat in ruai ka jing ruai ka ba ndru spa ndru po ka jing ruai ka ba ndru spa ndru po ka ong ingi mensim jong akar wai de jingero akat no kraw melong oblay mensim jong akar wai de jingero akat no kraw melong oblay hadien balakut ka nega jing ruai ngan sngoba shibon ya ka ban kerpat ya I Reverend M Shang Priang ya ka ban plai ya ka jing sang rengkat bat ka jing kerku penwai Ablay utray habada jings molengo na perkatya ki kam ki ti jong me ki klor ka men pertat ker ho bat baro ki pen pao ya ka bor bela jong Sil jong akar wai da jing yaro akan no kau milong abe sil jong akar wai da jing yaro akan no kau milong abe simbon jat iten na snow baki ya rai ki serbatyan haba na pe na kliar di lomba pe na jing po ba jing ipin jong kamarian sil jong Sil jong karwai da jing yaro akan nukra milong ablay donut ka habang apusan marway ublay shen benut ban hayuko Shahalo Ikna Jiyapa Shirkay Bangkit Namar Jong Naki Papabo Insil Jong Karwai Da Jing Yaro Akan Nukra jong karwai da jing yaro akan nukra milong ablay haba ukres unwan pada jing risa manlam yana syari pernah syanem da jing jong karwai da jing yaro akan nukra milong ablay sil jong
going duai try be e ya kan ko por ka bamantang alio ya ka banai ya kan ko kubor hapdeng jong ilang baro go try ngaduai ba kan ko kubor kanam yai like no na pdeng jong i wei pe baro go try ai ba kan yo bandai shiki donot ke jongi bare kan ko por go try ngin yo ban mi no na kan ke yeng ka ba kan tang ka jame to dai ba ka jing ai e ka jong Jesus Christ bo try ka ba dap yang ke por baro ka jing ye ba ka jong play bok pa ka ba to no lom Calvary ringkat ke Jesus lak ka ba thiang ka bon bar ka jing pansai bor man sem ba khon to kine lau blai ki lor kat lam bala ka jong ka balang ka jome hang ni hapan thorum khra lor kat lam bar ki rungej baro ki badon na ka ri ki jong saurang satlak ka perthai naru manta bat chede ki babam jekot amen.